Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kajingkang dam namar ka klam COVID-19 hagini kindiat benai baladem kalakta shikadei yaga yoga kod jong ubabon balang kamtam ya ukup shiliang usam shiliang bonang kinong shong shnong gajala kiba belas ngi kila do no ya kilant kamai bakani hakawe kalyang kalabu jing e shibon hakarukam em baman kasngi ka jongki namar ka jing sukya halor ka tege benta arngut shi kurim na ka than sora kila mi shakman daga jing thmu banle na benta kito kiba Duna ka kayo ka kon kite ki arngun ki de na ka shnong set sopen sora but damon ha ka antarik mentau banai bakila Sdang ya ka Dukan bala ai ka teng charity shop ka Dukan ka bala seng Ïarap ya ki baudog bakardo ki ba syang basa hapo ka than sora Habaya keren ba unong san Hima ka kong hulda kenta kurim uba Evans Brinja Solomon try jong ka charity shop kalaya tho bagajing perkhat ban pen yang ya kate ka Dukan kalalong na do kapor bawan ka jingkhang dam ba sa priang ba ka jingpang coronavirus kalaya tho ru babon kibrio kila do bela bat kilaya kendo ya shipon ki jing bat kumta na kalyang jongki kila persyang kat bala Ïarap ya ki bab kum kite kibrio Kalapan pau bawat la ki brio kim da shem jing than ha kabanyo ya kabam gadi Henry ki kam ko slay ya ki jan ki nem na babun na ki Dukan jan ki la khangkhar deblut ha ka te ka Dukan la banyo ya ki jan na do jong ki khlung khna ha do ki rangba ki juti ki khiyo ki jing la kai khlung ki tiar rieng ba kumta ter Kublish bun kong bentar jeng pelai por jeng pi pila bun itu ingin kinjat abis dibeli ka Dukan mau pelai Sdang ya kan ke Dukan ni kerteng ke charity shop namar kum kini kijak Dukan kijak don sendiri gibi jang percaya nrai hang ni ame khalaya jongi ngilap pa tempat don kum kalian di nang tempat namar ngi ke jeng kedua hasnong hatau ada dian kani ka lockdown di kabam kum no kibrio kidang yo di nrai kini ki kap tu kan ne banai kibrio ki khun jong ki brio ki lanang hek lanang san yo second hand kimpat beli di nila juyo iru kumno bagi charity shop kiran haka wiki di jong pertai tingi super khat paling yang Sdang no da kani ke charity shop tina kata kadang ni sa Sdang ni kani tiar berokat jadi ke besuduniat ke brio kapisa baro kadi ke banlet sa ki badon kam bat nila yo kini kilai sang teli ki sengi bengila dia kala long ke jengker kui ke babun ke brio Ha ka Sdang la bu shua tang ye ki mar la jong Henry ski ki brio ki Sdang wan shakmat ban sin yang ye ki tiar kitar na kalyang jong ki do jong ki tiar ki Sdang na do artingka ha do ar jatingka na benta ki tu ki bam kot bor ne ki bam la ban thiri ki tiar ka kongkenta kala ong bala shu yaki bat kila ban shu no senyang kat ba kila baro ka pisa ka bami na kani ka Dukan kan net bed sha uduk usuk jong ka thain sora kat kum ka jinge tho jong ka te ka longkmi ki brio ki bawan sha ka te ka Dukan ki kan thop ki to ki ba na do lat mo plang sharum habapan pawi ki jing ha ka ba ya de ba ka te ka Dukan ka kongkenta kala ong ba ka jing dawa ka jur bha Henry ka supply ka Duna kum ba na shteng ba men step ki brio ki la yang lan lupa wala sha ki khna ha posh post nem ba ki ba 100% nem shidrong ha ka jo ka por la bot renti ru ya baro ki kendon bala bu da ka tanat ka kwat ka khya ka sarkar jala ka te ka charity shop ka badon ha set so pen sora ka play arsin shitayo sngi ning kong ba sngi pale na do ka posh posting ba men step ha do ar ba men sngi